Ka jingbam tre ke artli ki sengsan hima bakinthop ya ka Meghalaya Pradesh Congress Committee but ka Voice of the People Party banya dan bentah ha ka All Party Committee ka bala thau ka sarkar jilla banya mirjingmut halor ka lentiral kala penlong ya uba HM Shangplyang udong aiktin jong ka National People's Party Meghalaya Unit ban ong bakine ki sengsan hima lada ki don jingkit kle ki de ban ai ki jingmut jongki haba keren cikilat pathai kubor agano paisngi jong ke khatlai terik ujemang arajar arpusan uba sang pedyang uloong bagajing temu ban wanra ye kalentirel kamdai ke badang temai Henry kabala slembha Henry namar badon bon kijing persya kala penlongnya ke sorkar ban tau ye ke komiti khenang ba kin la banya mir jengmut lang nalor kata uloong balada ke kongres bat ke VPP ki sngo ba ki don ye ke jingkit kle kide ban wan ban ai jingmut lang ha ke komiti khenang ban yo ye ki jing shai bat ki jing temu jongki nakaliang ka party jungi naka NPP ngila yo i ba ka sorkar ka punya da Conrad sama kalathung ya ka All Party Committee ban ya kren ban ya thir halor ka jingwan ra ya ka railway ha ka jala jungi la ai ya ka notice shaki political party baro la pentip shaki barlak bo ya ka tarik ndre imshum yo ya ka respond ka batikna na ki katokat ni ki political parties niyo i ha ki la pathai kubor ba nakaliang kini ki party ki ong ba kinum kwa ban yashim benta ha kani ka All Party Committee ka daw ba ki don la ka jong ka daw ka ba ki laya pun suto ndre nakaliang jongi naka party NPP ni ong kumne ba lese kani kade kawai kalat nakaliang ka sorkar ba kalau ailat biang sachisin yangi baro ki policy makers yangi baro ki nong yalam pai ba bat ki nong mi khmat jong ki political party lo pher bangin ya phliu jingmut biang sachisin ban perkhat ya ka bha ka miat ya ka yo ka kot ya ka kamai kaji jongi bat jongi babun ki ban ya don benta bat ban yo ya kata kejingerap da ka bawan ra ya kani karelwe nisngo ba kani kade kasinjam ka ba don kam nakaliang ka party jungi bangi baro kumbangi long kinong yalam jong upai ba ngidei ban small thu ba ya ka jingmentoy jong ka railway lada ka jilla kum ka Mizoram kala ban small thu ya ka jingdon kam jong ka railway bat menta ka Mizoram kala pediang ya ka railways bat ya ka jingshna jong ka railway ha po Mizoram kala ya shishan lese la shai kan long stan ka Meghalaya ka jilla ha po ka North East banum don ya ka railways ni kentu ya ki political party baro ban ya merging mutlang ban ya wan lang bangin ya penbe ya ka ni ka kam lese kadai ka platform yang i baro kum ki political parties bangin sutu khamshai nakaliang ka sarkar ya ke ka daw bangi ni kwa ka railway bad lese ngila bangin bu ya kinu idong ki kendon ka ba ni sudon kam kala bandai ka kendon ba kumno ninya check ya ka jingwan tur kibriu ya ka influx lese ngila bonbo iki kendon
ba hakano kadur ba kini ki railway on pendon kam hakan jela jungi ba kum ta ter lese kabang isu thu kalong ba kadon ka jingting lese ba yo da ka bawon ra kani ka railway on don ki briu ban nabar kinwan ban jelai kani ka jela jungi hoi ngiro nakaliang NPP ni sokhia kani ka kam ni sokhia ngiro imkwa ya ka influx larang ni ong bang imkwa ka influx kamut ngiro ikwa ban ya merjing butlang bat ki political party baro ba kumno ngin le kani ka railway ngidon kam menre ka influx ngimdon kam di habang iong gumta kamut ngide ban ya don kata ka system te manoban say ya kata ka system manoban ay jingmut ya kata ka system dei mangi ki policy makers dei mangi ki nomi khmat jong ki political party ba pher ban ay jingmut lem ya ka sarkar ba hakanu ka dur bangi ngin sandur ya kane ka kam knang ba ngin yo ru ya ka jingmut toy bat ngin ya da de ya ka jai dun rio kata ka dei ka jing thumu jong ka party NPP tengim kut tang ka political party committee ndala dem ya ka ega bangirai let's say nakani ka political party committee ila ay jingmut de ka sarkar ba let's say kan bah banginang don shu ki consultations but kiway ki stakeholders kita kiway ki stakeholders kita ginlong ki clear nong senchar ki sim ki sordar ki wahadar ki doloy nang ta sa kiway ki stakeholder kinlong kum ki NGOs ki seng trimon sobha kum ta ter ki bun nang ta ngin serai ba kabaha nang kambahan ne ban marra ya kata ka railways tela shisha nilala bangin wanra ya kita ki kendon ki banyada ya usiap banyada ya kejat dari ujungi banyada ya ki imlang salang jungi telese hang takin ngin sa pensyai ha ka sarkar kami lese da ka bawanra ya kini ki barok nilala bangin bu ya ka presya ka sarkar ban sarkar kami banong bahoy ngidon kami ka ILP ro aku cukup ngidon kam de ya kiway de kijing itu jing pun itu lem ya mata ka identity jongi te kumta ngi ong ba ndangi lay perkhat ba po ko parti jongi ki ong ni so de shisha ba ngi de bangin ya kentu ya phi ki pai ba kentu ya phi ki nong yalam jongi political party bangin ya mir jing lang ni ya shong ni ya perkhat ba ka ni ka kam bat ngi de bangin saindur ya kano kata ka road map kumangin ong no ba kumno in poi sya kata kathong bangin bo ya kita ki kendon ru akju por bangin sim de ya ka jing mentoi ha kata akju por tingi ngai ba nakaliang ka party nila yo ban pensyai namar kini kilom ki ege ki ba lese nila sokwa ba bangin pensyai upai ba bangi don kam ban ya mirjing mut bangin syong mani penbai kini ka kam phi ha ka jing no jong ka party congress ba ong ba kumba pi ong phi mantan ba lese bangim don lat chu da kumwei matharai ngan pensyai da kumni ba kani ka project jo ka railway kamdei ka project ka bathamai menta kala don la slem ba wat ya ka pisa ru ladap sanction na kaliang ka sarkar kami badai ban ong ban sedang no ya ki kam lan ye ban survey ban kumta tetel andre andangi la sutu ba na kaliang kiseng balang bat na kiwei kiseng ladon gejing persya kani na kaliang ka sarkar jongi ngila perkhat ba bat ngila perkhat sani kani ka kamba kumungin le langi kwa railway de ngim kwa railway te kumala patai mene kijing mentoiro kijing maro kidon te bang iong badon jingma bad jing mentoy
te ka bha bangi kiar shwa bangin pet kumnung in penbek ni ka kam te nda ngi lai shom la ai jingmut ha po ka cabinet la ai jingmut u chief minister jongi ba ong ba tong in ya phai biang sha ki political party ban pan ya ka jingmut jongki da ka ba constitute ya ka ni ko all political party committee de hang ni kin mangas ong ba lada ka congress lani ka BPP ka sngo ba don ka ta responsibility ka jingkit clear de ngi sngo ba kiru kini ban wan ban shim bentalang ban ai ya ki jingmut jongki khnang ba ka jingmut jongki ngin yo ba ngin record yaki bat le se da ka ban jing punsu tho na kaliang ka sorkar rio kidang don ki doubts ha ka main jongki le singi ngin clear ki doubts jongki kata kare de ladang ngimuan ha ka meet ban ya kren kamot kamdon kano ka solution bat pinum la hi ban yo ya ka jing punshai ladang i don ha ka meet ban ya kren kamot ngila mangin punshai ya kino ki doubts but umdai dang bat punshai but kumju ro bangin say de ya kita ki solutions ba kumno ngin penbek ya kan ya kam ban ya daru hak jo kapol but kumju ban ai ke jingmen toy ya upai pa ya ka sur jong ka sorkar ya kata ngin numla mangin ong namar ka syong hakarai jong sorkar la kin ya chakmat ne kimya chakmat ndrei kumbang isu thu nakaliang ka party kumangal ong ye fi menne ba ka all political party committee la constitute but la khot ban shom anda la dep ya kani kandon de sakaway kata ka de ka consultative committee ban consult de saya ki sing bhalang kum ki KCU ki FKGP kum ta ter but kumangal ong fi ya ki im ki sordar ki doloi kita bar khot ngin ya khot lang ya ki mangin ya shim ya kajing ai jing mut jongki bat kumjo ya karai jongki Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya